Hello, kuma Pynlong. Ngashukwa ban pin sungo ya pi kani wiga video ko bang Hashem. Kadai na Germany, kadai na DW, kadai network ka ba la pau nam ba la rim ba. Te hang ne ngin sngap ini wi professor iba keren balai ki Briew ki Ngeit. Ya kini gijat Khana Hamsaia. Impet re ya baro ki Khana Hamsaia, no ki labun palan. Ubil Ngeit su thai ulaking clear kata. Tangba tong impet igidau Balei beki Briew ki Ngeit. Pia Lamberti joins us now. She's a psychologist at the Johannes Gutenberg University of Mainz. Please tell me, why is that? Why do some people feel the need to trivialize this pandemic? So when you trivialize the pandemic, it doesn't seem like a threat to you. So it's less dangerous, and that's one coping strategy that you can choose. Okay. Te kaibi ni reporter ikali ya ini professor. Dai ba Balei beki Briew ki dan kain sting ya kana kenen Jepang. Balei beki Pynlong kam kai no eka. Te ini professor yang ba Peit kani kadi Kawei na kom beki Briew kilaban pen dakaba kain sting no kilaban sngo kum kila job. I teng ki Briew ni kum ki Briew ni tiang. Ni dong kajing siang, ni dong kajing pisah kamen sem ni tiang. Ngarong ating hirup iting iting bun ma kike namar ba ngim kwa ban pen I kata kajing tiang ni joke no again. Yeah, it makes more sense if you start thinking what's maybe the function of the conspiracy belief for the person, because we know that people who lack control, who are maybe in a crisis, their partner left them, they are sick, or a global crisis like we have now, that they are more likely to believe in conspiracy theories, and that this is also kind of a coping strategy for them. Bun ma ki Briew kumi ini professor ki banget igini Khana Hamsaia pun sene ki pun ma ki jing baki sama jing im ki don ki Briew ba habala kia khalat si samna ki don ki Briew ki ba supoi di ban ki don ki balai exercise ki don ki balai party bet man kasi ki don ki ba song ki ba pulekon ki bun ma ki rukom ban pen jai alde ban pen light na kajing susi na kajing sekian na kajing tiang kini ki Khana Hamsaia ru kilong kum tata kilong kum ka blanket ka bifila antap alde atat kani kalong kum ka stick ka yadaya phi na kajing kulma jong ko perthai ni kum ki Briew kum ki human beings ni kwa bet ban control ni kwa bet ban long boss ban dam ni kata ka jing sensari la ka jing imhi tama teng kum kani ka khalam kum ka wan menta ni ngim dan kata control ni ka khalam doesn't care it doesn't care about us having control. And I mean, it has also a different angle. When you believe in a evil conspiracy, then you can perceive yourself as the hero who's fighting that conspiracy, and this is for many people, I think, more appealing than just staying at home. Ni kwa ban ni ka jing nang diksta jungi bangi de ki ba kraw perkhan bangi de ki Briew ki ba shampang te namar kata dakabale om tang ni kwa ban ni ki parlok jungi la ni ki Briew ba hajan jungi la ni ki Briew ki bangi contact bangi de ki Briew ki ba long ki ni de ki hero teng dakaba persa ni long ni kwa ban ni bangi compare ki ba te kata ri ba khado ya ka point bi yo te parlok so ba vaccinate ilde but mask lada pidang kinu logically pilaban pa message ngan persang ban igi link ke pi pa biang but ndang pem su tu itu link lu ngin ya keren lang mo ngila banya poi haka jing ya mir jing mun te subha yada ilde yada ki we